nakaliang ke parti jongi naka NPP. Ngila yo ba ke sorkar ke punya da u konrat sama kalathung ya ka all party committee ban ya keren ban ya thir halor ke jingwan ra ya ka railway ha ka jala jongi la ai ya ka notice shaki political party baro la pentip shaki barlak bo ya ka tarik re imshum yo ya ka respond ka batikna na ki katokat ni ki political parties niyo ha ki la pathai kubor ba nakaliang kini ki party ki ong ba ki num kwa ban yashim benta ha kani ka all party committee eka daw ba ki don la ka jong ka daw ka ba ki hilaya pun suto Andre nakaliang jongi naka party NPP ni ong kumne ba lese kani kade kawai kalat nakaliang ka sorkar pa kalau ailat biang sasisin yang baro ki policy makers yang baro ki nong yalam pai ba bat ki nong mi khma jong ki political party go her bangin ya phliu jingmut biang sasisin ban perkhat ya ka bha ka miat ya ka yo ka kot ya ka kamai kaji jongi bat jongi babun ki ban ya don benta bat ban yo ya kata kejingerap dah ke bawan ra ya kani kerelwe nisngo ba kani gede kasinjam ke ba don kam na kalian ke parti jongi bangi baro kumbangi long kinong yalam jong pai ba ngidei ban sngotu ba ya ka jingmentoy jong ka railway lada kejela kum ka Mizoram kala ban sngotu ya ka jingdon kam jong ka railway bat menta ke Mizoram kala pediang ya ka railways bat ya ka jingshna jong ka railway ha po Mizoram kala ya shai lese la shai kan long stan ka Meghalaya ka jela ha po ka North East banum don ya ka railways ni kentu ya ki political party baro ban ya merging mudlang ban ya wanlang bangin ya penbej ya ka ni ka kam lese kadai ka platform yang baro kum ki political parties bangin sotu khamshai na kalian ka sorkar ya ka ika daw bangi ni kwa ka railway bat lese ngila bangin bu ya kinong ki kendon ka ba ni sodon kam kala bandai ka kendon ba kumno nginya check ya ka jingwan tur kibriu ya ka influx lese ngila bonbo iki kendon ba hakano kadur ba kini ki railway on pendon kam hakan jala jungi ba kum ta ter lese kabangi sutu kalong ba kadon ka jingting lese ba yo da ka bawon ra kani ka railway on don kibriu ban nabar kinwan ban jelai ni ke jela jungi hoi ngiro na kaliang NPP ni sokhia ya ni ka kam ni sokhia ngiro ngim kwa ya ka influx laran ni ong bang ngim kwa ka influx kamut ngiro ngi kwa ban ya merging budlang ba ki political party baro ba kumno ngin le ka ni ka railway ni don kam menre ka influx ngim don kam di habang iong gumta kamot ngide ban ya don kata ka system madoban ai jingmut ya kata system dei mangi ki policy makers dei mangi ki nomi khmat
jong ki political party ba phel ban ai jing mut lem ya ka sarkar ba kanu ka dur bangi ngin sandur ya kane kakam kenang ba ngin yo ru ya ka jing bentoy bat ngin ya da de ya ka jai benrio kata ka dei ka jing thumu jong ka party NPP tengim kut tang ka political party committee ndala dep ya ka ega bangi rai let's say nakani ka political party committee ngila ai jing mut de ka sarkar ba let's say kan bah bangin nang don shu yang ki consultations but ki stakeholders kita stakeholders kita kin long ki clear nong sanchar ki sim ki sordar ki wahadar ki doloy nang ta sa ki stakeholder kin long kum ki NGOs ki seng trimon sobha kum ta ki pun nang ta ngila pengin lej hado ki headman ngila pengin lej hado ki youth bodies we don't come bangin interact we don't come ya ka consultation te katakan long next step bangin ya don ka consultation bat ki stakeholders de andang ilai bet la biang don andang ilai ngap ya kata ka jing ai jing mut jong kini baro hang ta kin ngin serai ba kabha nang kambahan ne ban mara ya kata ka railways telada sisa ngilala bangin wanra ya kita ki kendon ki ban yada ya usiap ban yada ya ka jai dari jungi ban yada ya ki imlang salang jungi telese hang ta kin ngin sa pensyai ha ka sarkar kami lese dakaba wanra ya kini ki barok ngilala bangin bu ya ka presya ka sarkar kami banong bahoy ngidon kam ya ka ILT ru aku jupor ngidon kam de ya ki we de kijing itho jing pun itho lem ya mata ka identity jongi te kumta ngi ong ba ndang ile perkhat ba po ka parti jongi hi ong ni so de shisha ba ngi de bangin ya kentu ya phi ki pai ba kentu ya phi ki nong yalam jong ki political party bangin ya mir jing mut lang ni syong ini ya perkhat ba ka ni ka kam bat ngide bangin sandur ya kano kata ka road map kumangin ong no bakumno in poi sya kata kathong bangin bu ya kita ki kendon ru akju por bangin sim de ya ka jing mentoy ha kata ka ju por tingi ngait ba nakaliang ka party ngira yo ban pensyai namar kini kilong ki ege ki ba let's say ngila so kwa ba bangin pensyai ho pai ba bangin don kam ban ya mirjing mut bangin ya syong man ya pendai kini ka kam